ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ ke jimpule maro laitli kahikai yang imentakasni syapanga jingkardor jangga jingduwai bad kumno ngide ben duwai bad kumno ngilaban yopidiyang yakaba ngipan nahutrai ka jingduwai kumbangitip kalong ka jinyade bajan bad uble ngi baro ngilong ki baduwai omdon ivena padencho ngiru ba jingai na kaneka jingduwai baro mangi duwai halaka jonga jingsngawutu halaka jonga jington kam bad ngimju sange banduwai mankas ngi duwai bad ngi jidru hakano ka dur ngin duwai bad habag ngi duwai ngi baro ngi don ka jingtumu ha ka jingmo jangi nagabinda ka ngi duwai haba kala jan ki exam ki kinna ki duwai bakin pass ba ha ki exam kilaban thoba ek exam haba ki bru ki pam ki stam ki duwai bakin yo jingkoi jingkia haba ngi don ki jingjinjar ngi duwai bangin light kholoi naga jingjinjar ba donro ke ba duwai bakin nim kam khoi naga jingim changi bakin light naga jingtenju ke jimpen shoy malla ke jingduwai ka yalam yengi shakat tolong jongu bala banai yengi yakabor but mendang yusngo naka jimpule baninkong naka kitab Genesis u Abraham uladon ke jingade bajan badu balai namar ba udon ke jingade bajan badu balai haba ulatte ublai mut ban penjon yaga Sodom bad Gomorrah namar ka pop jangi ulas tang ban yasaid hakamato balai ke baduai kide bandon ke jingade kaba palat liam kaba pelang yaki ban snowslur ban keren ban pan ban yasaid habangi paid ya u Abraham ngila ban yo i u Abraham ulas ngau tekana lada u ang eye hakama to ubele un snap yawo hamalle ke jingduwai ngide bandon yakane ke jingsngo tekana bonsin ngila banti age jingduwai chongi ngimba don ke jingsngo tekana but ngimba don ro yaga jingsngo scam halor ke bangi pan lese ke jingade chongi bado bale katalot palan haba ke jingade chongi bado bale katalot palan ngisngo ju ngimju sngo jan bado bale bad habangim jus ngauju bad ngau jan bado belai ya kabangi panru kamlong kaba da ka jing sngo tegana hangne Abraham ulas lor ba ulas ngau tegana ba lada uang ye ha ublai unom penshitom yawo ne ublai unom dom yawo bad ulas tangban yasaid ula yasaid nagabinda jongno nagabinda ki snong ki ba impalat yaka jingit ka jongo belai kila yaka jinglong ka ba pensno si sat ya ublai namar ki pop junkie bad paid hadukat no u Abraham uladon ka jingit ya ublai but one yasaid nagabinda kibruyu kiba ublai ulam mut ban penjot ulam mut ban penkalla yaga jimmut jongo balai umut ban penkalla yaka jingarai jongo ublai ula rai bat un penjot no henry u Abraham udang persyang kabala ban penkalla yaga jimmut bat ka jingarai jongo balai ha ka jingduwai ngiru ngi persyang ban penkalla yaga jingmut les ublai ulamut
bangin iap no hakata ka jimpang henre naga benda ki jingduwai jong ki bashirhem ki bangit lese nginang yo biang ya ka jingim lese lemba ka jing accident uble ulatumu lese kini ki kon ki niap henre na mar ka jingduwai jongno lese ki bayi batoin jongi ni light na ka ta ka jing accident lese habang ipuson ya ka jingim jongi ngim don satya ya ka hok ban im slem hagane ka perte henre naga benta ki tu ki bajan bado bale ki dang yai duwai ki badang yai aside namar ka jing duwai jongi ngidang im slem hagane ka perte lese ubale ulat dom pala dia ka perte henre namar ka jingri ubale bat ka jing shania jong katto katno ngod ki rikoi ngidang im mendaru hagane ka perte kumu Abraham ulayang ban yasaid san bongod naka san bongod shaka saupusan nangta sha laipo sha arpo sha shipo but ulas tang ban sngovutu kadba u Abraham ulayang hakamato belai ulas ngovutu hakane gasnong omdon what arangod laingot ro ki bahak henry udang penslem udang pan por now jisu udang pan bor na ublay udang pan bor na umensiyam bakoy malaki jingduwai jongi kalongga jimpan por nagabenda ki bayit batoin jongi ni pan por na ujisu sashisnem kin kala kabamot kumba ujisu ulakaran siya pang dingdimbur bam seiso don buon ki himmen ki para jongi kidang iyang hakamato bale ki yasai nagabinda jongi sa shisnem kin sakla kabamot kumba u Abraham ulas ngauto shay kada wat iyawu para jongu wat ukun persa jongu ulot umlong ubahok hadu kata namar ngitip ulot ulong ubad dibuaid shisin lada u dibuaid itu itaw kiberiu wat halaki konru laban itu hadu kata usai dikiat te haba uyang hakamato bleben duwai utip wat iya ukun persa ulot ru ulong umde ubahak bad kikun kinde arngut chung ulot kadu kadwai nilaban yoi kimlong ru ki baba hadu kata kimde ki baba bat katengah junguru kaju henry u Abraham udang ia side namarba u Abraham ulaya side ubele ularai man pelait no yaki kun persa kabamut u Abraham ulaya side nagabinda jongno nagabinda ki inga sem jongu nagabinda ki bayid batoin jongi ki bambat long ki bahok satya namar ngitip ikikun kinte jongu kila syongsang badu pala jong kabamut baro kini kikun baro kini saungut kilang ginompop kimde ki bahok badula ong kumno lada dot sanpungut ki bahok haka Sodom bat Gomora kotrai hatomen perlait iaka snong ublay ong ngan sa perlait henre wat uweru don hangto tenteng ko himmen ko para ngiduwai nagabinda kiway omde na marba kilong kibri bahok henre lemba ke jingri bale jongi lemba ke jingku jongi lemba ke jingle wa jongi ngilaban penim ya kinumpop ngilaban pelait im iya ki baduna bad kapor ka jingdawa jong kene ke juk kaba minda ngideban don bunmud ki bakhloi banyang kum u Abraham ban yasaid nagabinda kinumpop lemba ka jingduwai jongi lese ngilaban pelong ye kinumpop shaga jinglong ki bakoy ka jing sosi jong kene ka juk kabamenda kalong omdon manuru wat bakloi ban duwai yasaid nagabinda ka perte kabamenda kiduna ba kibriyo ki kenmau ye ki we ban duwai lese ngi duwai nagabenda yalade
But kaneka jimpule kahikai shaikadar yangi ngidon kam ban perlut por ban duwai yakiwai. Lemba ka jingduwai ngila ban perlait im yaki bayid ba toin jangi yaki ba hinga sem jangi yaki kur ki jai jangi na ka jingjat tiaw na mar ka pop baki im. Ladang ngim duwai kaya ka ban sajia katkum kaneka jimpule. Omdon mano balaban penim yaki. Lese don ki jing snow hapo jangi habangi duwai shipor alpor lada kalam seiso yeke jing duwai ngi sange koloi ngilong ki buryu ki babu por hakamato bele hake jing duwai jangi ngi bu por hakamato bele lada menai hapateng kane ka por ngalong ka jome lada mems ngap yenga habanga duwai nganum isu yame koble kane kalonga jinglong ru jong babun ngul habangi peit yang ka gospel minda gasngi ujisu hikaya ka jingduwai ko pajangi kadon ka jingya per ya ka rukam ba Mathew uhikai na ka jingi kai jong Lucas kabangi pule minda don bon ki tin kabangi mlapshu ha ka gospel jong Lucas kalong ka monjame kumnuksa ngim lapshu haga jingduwai kaba u Lucas ulato but kumjuru jimbam kaba mankasni ulaong halakasni but kala don ka jingya per na mar ni habandon ka jingshania tele telan ha ublay u Mathew u hikayangi barabor pallong ki balay ya ka mono blay Badu Lucas part uhikai nadu bastang hadu bakut tolong ki baduai ban ngila ban lapru ambon gi jaka u Lucas u kedau ba u Jesu lakiu shawulum ula duai marwe ka jingduwai kalong ka ba konsan ha ka gospel jong Lucas but haba u Jesu ula stang ban hikai ngitip ki sinran kilatrang kumno ujisu duwai ngiru ngikwa ban duwai kumba ujisu uduwai but ujisu lastang banong na hakabat hikai ya kaneka jing duwai ko pajangi nangda ban penso tu shushu yaki omde ban shu sange ban duwai shisin don bun ki kon jangene ga jikaba minda kilong ki ba pindap ya ke rukam Buna padain jangi ngis ngautu bakala ka jingduwai kalong pindap ya ka rukam ladang ngalaban pindap kata tiligi jingduwai kalabia Henry ujisu pad uang kumno lempa kaneka patsi ba ula ong syapang uway uparalo ubalesya uway pad ban pan yaka jimba namar lawan jingo uway paralo haying pormit si teng sinya jisu ong ngimde ban long pindap ya ka rukam henry ngide ben yai duwai ya ka jingyai ne ban duwai ka jingyai ne ban sa ha ka jingkuit kalang ka ba seiso nanda larangi pet benia ya ka ne ka patshi ka ba ujisuang utau paralo ula late haba ula one way paralo hayeng ula snot kana ladang ngalaban late mare shaying jong utau paralo nganyo jimbam ulat tekana bha padom don kano ke jingar tatin halor kata ka jimpan halor kata ka lindi ulat tibha ye ke lindi pormit ula mare kabamut ka pormit kabamut kumbangi ra torchlight janga mobile phone hakata ka por kimdon kano ke torchlight banra lese yaka umpini yang syarak kira Tegimlaban yoi bha ya kalenti kenre uni uburi ulalaban mina haka posh teng singya namar ulayatu bha ya kalenti kabamud bon sin ushait yai hakane kalenti kabamud jingduwai bon sin haka jingim Kristen Catholic bon ki Catholic mindaru kimpat nang bha banduwai ya ka jingduwai kabakadau hangida kabala Don bon ki kon jangi ki don haka shudon haka nam
Henry padon ka jing sautu bad ke jingyai ban duwai. Henry uni uburiu ulam minaing ulam marashaying jongu paralo bad ula yatuba ula sautuba yagalendi. Hangno kadon toleu, hangno kadon mau jingtot. Hangno kadon kijingma pormi haga por jongi ju haga taka por ngitip don bon gimrat kalau don gip sain don gi jimma babon jai Henry shim lating yakalendi shim lating ben yai shim lating ben mare namar ulayid palat badula shania ya uparalog ula poisha ing paralog itip ula le KUMNO ula tid yaking jongu bad kalampli yaga jingkang uparalog ula pertanapo badula peit ngamla yengshu ngamla kishu namar ngala yotia baki kon banalorba lakang yaga jingkang uni ubri shimla sange bad ladangi peit binia yake daw kabau paralog na po ula ay kamde ka daw basyong nongri meye kay kanjiayu ladau kitia na maruang kikun gila yotia badulawang lakang igi jingkang kimde ke daw kaba uni ubri ulaban nge salayayu ladau kitia kikun lada yojia lada kikun kiki naga jingyotia kamdon jingma eye Henry une ubri ubanapo ying ula aye ki daw bam shong nongerem ban peni hangi haba don ki daw barit baria hakama jongi habangi pan ngimde bandu jingermen lesri uble un penslem uble un satawlat ban pensalem lese pindu jingermen yangiru habangi duwai ban tinju yangi hadu katno ngiyaine haka jingduwai jongi ngide ban long ki bayaine haka jingduwai baduni uburi na poking shimla ang pek namdone ye bana yepi ula ki kon gelayotia ki jingkan gelakan bat ngamla banki Henry shimla ang ngamdon pu bana yepi kabamud upu don bay kaying kabamud habangi duwai ngide ben soto uble ulong uba rispa udon kijing kerku pahu pahai banai nagataga daw haga shiti closing years ngo ujisu lemba ke jingiap jongu ula penkre ya upu ula penkre ya ke jingaye nagabenda jongi Henry namar ba ngimju pan ngimju yo namar dona ba ki brio ki traishitam haying uppa jongu ble haying jongu ble uppa ki pahu ba ya ke jingaye jingurku Henry dona ba ki brio ki aine ben pan ya ke jingaye jingurku uppu pahu ba omde tang laitili pu bon ba ki pu don haying uppu hangne kala ballong jingae jinggerku kaba uble umut banai yanga badiapi tengide ban pan nagabenda ne uppu nagabenda banyarap yakiwe kimdon po we paralog udang shong haying jongu ula wan pormit umpadon uppu minda ude ben wan pan na utrai ba undub laban ra yaka jinggerku nagabenda ne ubriyo kumu Abraham ula duwai aside bandra iya ke jinggerku halor ke Sodom bat Gomora uni uparalog ulay shaying jungu par uto way pat paralog bandra upu namaru ni ubrius jong tili kaying junguru kala tili minda udon kambanai kane kadega jinglong jonga jingduwai kane kalonga jinglong jonga jingduwai ya side ngimde ban sange ban duwai ya side jiswam ti pan but word kane kade palong ru ke jinglong jong man pa iwei bangai thau jisu bad ujiswam kae ka bangi pan bade umen siam bakoi hamalla ke jingduwai kae ka bangi de ben trang
Umensiam bakui nagatagadaw ladapis ngabha ya kadakot kabalay ujisu la penkut kumno ula la lapis niu katno pila banai dakiye kiye ki babha yala ki kon katno lele upa ubaha baneng unai da umensiam bakui hakitu ki bakar padiyahu kabamut ketong jangga JINGDUWAI ya ka subject jangga JINGDUWAI ya ka pang jangga JINGDUWAI jongi kalong nagabenta umensiam bakui omde benyo kaspa kindian omde benyo ya ka burom kindia henre umensiam mallaki ukerish bakui mallaki JINGDUWAI ni duwai nagabenta umensiam bakui ko himen ko para hagane ukerish bakui dakabas ngautu ya ka jingkardor jangga JINGDUWAI ngin stang ban pan ngin stang ban tid ngin stang ban ward nagabenta kane ka jingai light tiligi pu kalong light tiligi jinglong jongga trinity bakoid badutrai ukloi ban penslay yangi daga jingai ga jingkar ko lada ngilong ki bas ngot te kana ban ngeit bas ngos scam ha kane ka JINGDUWAI utrai unum ino yangi bangin long ki kon ki badap daga boro trai ko jisu be id yes ngongo ya me naga benda ka nega jingi kai ka ba me ai hangi bun sin ha ka jingim changi ngim ju yaine naga benda ha ka JINGDUWAI ngim ju ya side naga benda ki ve bun sin ngi bishar pendrem ya ki nampop ngi bishar pendrem ya ki bri ki basiniu henre ngim ju bo JINGDUWAI naga benda jongi hikai yangi ko jisu bangin lang ki ba duwai naga benda ki risuniu ngi duwai nagabenta ki ke jingsniu jaga parte kenapa kumu Abraham ngilawan banra ngilawan se ye ki bahok na padeng ki risuniu enya ro ya utrai Jesus Christ